rupel ang do ubala pau hagi kubor halor ke jingkren ben ya ki he jong katran transport mbat ula pertai ya ke jing berta hau pra ula terwa ya ke jing pan map klaim jing te jing kum na ko voice of the people party VVP laban kedeu ba ke VVP dangshin kal kerpat ya ba lang do ba un pan map halor ke jing pendon kam bakla ya ke benta jong ke parti ha ke jing dia dangshin halai umkra ha ka ba ula le ben ru ya ki he ke transport ki badon ha ka kam na thok men pen pau ya ke jing pan map ke bakrau na ke benta kino ki jing le bakla ne ki jing bam ya sngo thu jing mut ki bami na ke jing kren jonga dangshin habang aparkat ngas ngau thu bagi kitin jonga banlong ki bom don jing sngo bat ki bom pen pau ya ke jing kren ke badan burom ka ba ke seng san hima sima jongi ka dei ban pen pau ngau pa pedang ya ke jing pan map jonga na ke benta kino ki jing le ki balawan ra ya ki de khot jong ke seng ne ki nong kershan jong pi kam shem la long satia ke jing thmu jonga mat pen mi ya ke jing per ne pen mong ya ke jing sngo nga ken kor ya ki nong rim jong ke jing don lang bat ke jing sim benta ka batai ha ke jing kren san batai bat nga sneu si ya ke ke jing per na ki ne ki nong rim la ong ulong do ha ke siti sha nong akitin ke VP u doktor patske marbo ha ke jing kar hu jong ke por nga sneu ba ka dai tang ke VP ka bala pen kala ya ke jing long juman jong ki jing ken tho na ki bru ki ba phong uniform nga kwa pen pau ba ngam don jing thmu ban pen cha burom ya ke kerteng ne ka dur jong ka seng bat ka dei tang ke jing long jong ke jing kren jong nga ba ngala penon kam ya ke ju nga sneu ngu ya ke jing sneu thu jong pi bat ka lat pen pau ya ke jing pan map jong nga ula ben ram